Nga prang su pha ya pi parlok sa season 4 ha kane ka video. Ki shipangut kirang lakai football ki badon private jet ki barem dor tam. Ronaldinho don ka way ka private jet ka bakerteng ka Phenom. Kane ka private jet balalong try da Ronaldinho ka syong dor hadu arspa khandai punya klur tingka. Kaka udon ka way ka private jet ka barem dor pham ka bakerteng ka citation CJ Plus. Kane ka private jet balalong try da ukaka ka syong dor hadu sanspa khatlai klur tingka. Garad Bale udon ka way ka private jet ka bakerteng ka citation XLS Plus. Kane ka private jet balalong try da Garad Bale ka syong dor hadu nyospa arpra klur tingka. Wayne Rooney udon ka way ka private jet ka bakerteng ka Falcon 900 LX. Kane ka private jet balalong try da Wayne Rooney ka syong dor hadu 6000 drespa arpeu klur tingka. Neymar Junior udon ka way ka private jet ka bakerteng ka Legacy 450. Kane ka private jet jong Neymar Junior ka syong dor hadu arhajar laispa laipeu klur tingka. Paul Pogba udon ka way ka private jet ka bakerteng ka Gulfstream. Kane ka private jet jong Paul Pogba ka syong dor hadu 6000 kdaispa prapeu klur tingka. David Beckham udon ka way ka private jet ka bakerteng ka Challenger 350. Kane ka private jet jong David Beckham ka syong dor kumba arhajar laispa khandai pesan klur tingka. Zlatan Ibrahimovic udon ka way ka private jet ka bakerteng ka Cessna Citation. Ka private jet jong Zlatan Ibrahimovic ka syong dor kumba arhajar laispa sapeu klur tingka. Lionel Messi udon ka way ka private jet ka bakerteng ka Gulfstream V. Ka private jet jong Lionel Messi ka syong dor kumpa 1000 sanpeu klur tingka. Cristiano Ronaldo udon ka way ka private jet ka bakerteng ka Gulfstream G650. Ka private jet jong Cristiano Ronaldo ka syong dor kumpa 1000 nyospa sanpeu klur tingka. Cristiano Ronaldo udon ya ka private jet ka barem dor tam nak pedang ki player baro. Tang katne ka video sepang ki spotli ki private jet ki barem dor tam jong ki rai lakai football. Parlok kum kino ki video pi kwa banganwan ra ha kane ka channel. Sngau ha komen hapo ka comment section. Kublai Shibun.